Mentakasnya perlok ngan menra sepia ke kubor. Yap laingut ki buat pahara duria ke Pakistan bat hembor ki leno. Tongin sengap. Kat kum ki kubor layat hu bakakan hun runar bom don jing itu. Kalau hembor bat penyap ya laingut ki buat pahara jong ke Pakistan Coast Guard. Hakis ni ublay ha ka jing hembor ke ban nengkong ha ka we nakiling ba pahara jong ke tenat duriau ke Pakistan. Kepala pentrekam ha ka duriau Arabian ong ki he ka te ke tenat. Kihe sentiat bat kihe pulit. Kihe tu bat katai keleng kadang don haki jakalai pahara baman kesni. Ha kawai katany duriau kepadon hajan uput jong ke Pakistan bat Iran. Ha keba kileno kilasiat penyap ir laingut ki padon ha katai keleng. Kanai kacingja ke penjur ya kacing ha kaleng kacingnya da ha Balochistan. Kajaka keba kileno kijur bha ha keba kikan huneno kijut thembor ya ki buar pahara bat kijingte. Kakan hun sipai penyeper kepala Khang Persya ya ka Balochistan Liberation Army BLA kalakam ba kadai ka jongka banle ya ka te ka kam thombor hadin ka jing trekam ha khendau ka jingle ha ka put duriau kapan i ya ka jing pen kela ka bathamai ha ka buit sipai jong ka BLA laong ka BLA ha ka kerwo kublai shibon.